Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Laitkor Sports Club kalara ia kanam Lahduh ha ka Women's Football League arajar arpusang kabla penyai di Shillong Sports Association hadin makanala ban Pynliem no ia ka P.F.R Football Academy da arko la not ha ka jing kon final kabla long ha ka lai potri no pra arajar arpusang ha SSA Stadium Shillong kini ka long ko jing job ka ba Arsien Arwat ia ka Laitkor ban Pynliem ia ka P.F.R Badak ka jingle kai kabalong kesngis dang jong ri lempung kabalong ka khatway tri kuno pra arajar arpusaw Laitkor kala job haduh nyoko lanot jika P.F.R lingba kini ka jing job ka Laitkor kala yo apjang ka song pisang ka pasan po hajar tingka haringkat ka trophy bat ka P.F.R kala yo arpusan hajar tingka ya ka bala sam de khot ka Shillong Sports Association haringkat baru MDC ka nongkrem constituency uba lambor malngyang uba lawan man ajing kersanya ka Laitkor ha kini ka jing kon final ya ka nam top scorer la yo korda ka nisilia majau na ka P.F.R ka balala ban tepadu arpulain tiliki goal ha kini ka lempung kat ba ya ka nam player of the match la yo korda ka riba hon shisha kharshiying na Laitkor.